bungo. Yo, Lajem. Don't wait, eh? Don't you miss the wait they have for? Dear sisters, our lives are in your hands. Thank you so much for everything that you do. More. Chia jago tidak saya dapat dia macam more. Great hitam berbuat more. Great. Wow, I'm so happy. Well, it's a good change. Thank you. So this is like the emergency. Ka menteri jong ka kuat ka khya jong ka sarkar ka Dr. Amparin Lingdo mentakasngi kalawan ban jurip ya ka civil hospital mau kerwat ban penong jingalang ringkat ki doktor ki staff jong ka hospital ha ka jinga don lang uba renikton Lingdo tongkhar MLA mau kerwat constituency but advisor ka social welfare department kong YR Maulong additional deputy commissioner ka Southwest Khasi Hills district Dr. HC Lendam director DHS Dr. Wanbutmi Sutengah medical superintendent ka civil hospital mau kerwat Dr. FR Lartang, District Medical and Health Officer bat kiwei. Habakaran siya kinong thok khobor kakong Amparin Lingdo kalapan pawe ka jingkemen, banyu i bawat haipor iba lingkot, kani ka jaka sumar kalala ban ay ka jing syakri ka babyang, bat pura siya upat nong syong jongan ka than. Ha ka juk apor kalayaro bahapo ka jingalam jing tray jong Dr. W Sutengah Medical Superintendent, lala sisya banyu i ka jing kelastat hapo kani ka hospital, da ka banyo ba kani ka di ka model hospital. Syuk kala pentip bagi don haduk kembah nyopo khandai tali kisnong ki bomlat kali hakani ka dong kathan bat namar kata ka sarkar kala sngodei banra ya ki sub centers lani ki health and wellness centers syaki bakum kita ki jaka na ka bentaban ai jing syakri ya upat ba Morning. All the best happy. Blame perkui TV kelong ma. Kadus ni. Balai ini. Pi ipang ni. It just depends on the leadership. So here we have 55 MCs there. 25 pediatric. And the rest is there. So we are doing. This is our chair. Ngayok pan siya ka Southwest Khasi Hills District hakaba ngayok pangan wan kmi dalam kijong hikman ya ka jing pentrekam ya ka nega district hospital civil hospital mau kerwan kini ki doktor ki latrei bor ba shisha ha ka nega hospital but hapdeng ka shipho punai PUE ba ka nega hospital kamai kalau day shisha kata kajaka ay sumar kapapura kapapaka na kapatagi nong jong ka Southwest Khasi Hills. Deban ay burom ye Dr. Sutengah, deban ay burom ye Sister Karbi, ya kajingla kajongki ban hapo ipor ibalingkon ban pentrekam ya kani ka hospital katni. Kani ha kajing petjunga ngalalet ki hospital ki pupun pa ha ka state. But ngadai ban I certification as a model hospital ya kani kejaka ni ngalayo aku ban shim ya ka review kandid but DMHO Dr. Lartang ineru ide ibe leader ibala i ha kajing long doktor kajong i ha kajing long administrator kajong i inala by in supervise ya kineki sub centers ki PHCs ki CHCs ki bedon saudong jong pi hang ni pa Southwest Khasi Hills ka sarkar kalayo iba last day menta bandra daki sub centers lani kita ki health and wellness centers sya kita ki jaka ki ba omla banpoy da ka jingsuk ne da ka kali kung mga yui mga hakatu ka kaipot bala submit da DMHO nyaw po kanday tali kisnong kibaha kani ka Southwest Khasi Hills jinjar banpoy jinjar ban kendo jinjar banra ya ka jong kani ka medical outreach jong ka jela ka jongi menta kasngi ngan let dalade syakaway na kita kijaka ki pajenjar banpoy ngumat kumbaki om nga habiat kumba artay banpoy sya katakasnong
Mau Kerwang. Di ngin play ya kawai ka sub center hang thi but I honorable MLA rengkat but I DMNHO but I staff ki jungi ki banlet naki niki administrative quarters baro nget yang hapding ki jing ki babun kat kani ki jing pengkela ban ngin yelek at balang ngin yarap I doktor panwanra ya katakan ka waste management kababiang naman pagi ki dawai ki shin ki babi ni ki bahapan ban dispose ne ban break aku kam kababiang kataru kadang kamang ni kapadang kamang ni pengkrek wud ya ka blood bank kapadang kamang ni kalong one amshu ki doktor ki badi ki specialist pi don bokma ka di hospital pi don I doktor I bastat ma I badi surgeon dang kena I doktor rei la le haki shipo nai ngai la le kandai spat tali ki surgeries ki bari atau pitip mau pergi long snong jok southwest by ini surgeon I la le tali ki surgeries ti ni don kam ru ban pet ba kita ki doktor ki don kam ban lam no wud anesthesis don kam ba kapor bale ya kata ka surgery mo nadula syai pin sadon ki big surgery sa kanila hospital kamot man sa don ka CS abakakon bat jenjar ikme batla pan poi sha ka jingdu jo ka bensim la don kam cesarean section kinle no ik cesarean section sangne bat nga ai kuble ye kini paro kita ki maulen nai jo ka jat penri ki jongi ki bawan ban 3 months ngubhan na du ka dot note ban pentiu ka kwai ka kya kanila hospital pila dai lupa ka model hospital ngam de ke expert ngang UI ngam UI hospital kum kani ngalale kan ko ki jakan ngatarai stak ko hospital ka mga UI ka bale ha ka ba ngadang bun kata ka de jinjal district hospital that is also doing very well mentangin moromot no ya ka civil hospital Shillong civil hospital Tura but wiki hospitals ha ka ba ni UI ka don ka potential ngadang sudah buan na po nong po ngadang sudah buan na nong stone pat hakalentiyan ito nga ngalapan IP ka certificate ka di hospital you doing very well di nga kemen shibun bangayo banya syong banya kana bat ki case yuru ha ka di kapor kita ki pressure groups kita ki kti ka diang ki kti ka mon jong ka imlang ka saklang kini ki sipay jong ka case yu ni kwa ya pi banya ramp ya ka health system jongi ban kiyo iran one om tang ban kren siapang ki jintuna nre one group ban partner banya betin ketilang ban ni ka sarkar ni don kam ban kren siapang ki high risk pregnancies kita kikmi kiba ki don kita ki jing jong ka jing ka jong ki por ba ki khakon kani ko hospital mentang happen state wood ya ka blood bank unit ka jong ki ka blood bank unit na ka innovative practice jong kanika jingya yalam syakmat jong EMS jong kanika hospital ilala ban lam ya kata ka blood bank unit bat la sedang ban putri kam ya ka nrei don kam ban ai bisa susu namar la na pikiran syapang ban operationalize ya kini ki operation theaters ki balong exceptional ha kanika hospital ngakan mau nganang lek support nok stone bat ki NGOs ki pressure groups na po nok stone ki tnum bara gitu ki machines siya kani jaka nrei naman takasngi nga lawan siya kani jaka nga UI balang pendam kambahay gitu ki machines ki baleksin namar pampakla ban operationalize ka MCH atay nga taray ka jing walam ya gitu ki equipment sa di kalong kapunes ya kani ka hospital kapunes ya kini kinong sok snong jong kani katan